Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ki video jong nga ki la bun bha, la jan don 150 tylli. Te hynrei nga dang ai tang kawei ka jingrwai sha phi. Te mynta ka sngi pat nga kwah bha ban rwai kane ka jingrwai, ban ai sngewbha sha phi ba phi ruh phin ïa rwai ha ki ïing ki sem ki jong phi shuwa phin pynlong jingrwai. Nga da kwah eh ba phin ïa sngap ïa kane ka jingrwai kaba ngan rwai. La shisha ngam don ka sur kaba pang kaba thiang. Bad la shisha ngam don ruh ki nongtem. Te hynrei nga kwah pat ba ngan rwai sha phi, nga ngeit phin sngewtynnat, phin ai ka por phin sngap ïa kane ka jingrwai kaba ngan rwai sha phi. Ba kane ka jingrwai, kane ka jingrwai shaphang U Mynsiem Bakhuid. Kam dei kaba jrong, ka dei kaba lyngkot bha. Te hynrei nga ngeit kan long jingkyrkhu pat ïa ngi lang baroh bad ngin pynleit jingmut ïa kane ka jingrwai. Bad da ka jingpynleit jingmut phin sngap bad nga ngeit kan wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. To ngin leit sha kane ka jingrwai. U Jisu dang don harud wah, u la thaw ka lynti khim, u la phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha kita ba pdiang ïa u. Kum umjer ha u blang mynstep, kum umpohliew ha ka ri shyiap, kumta long ïa U Mynsiem Bakhuid ha kita ba pdiang ïa u. Dem khohsiew ha khmat U Jisu, rah ki kti duwai sha U Blei, pynrit ïa lade ha khmat U Jisu, pdiang bad mad ki jingkyrkhu. Kum umjer ha u blang mynstep, kum umpohliew ha ka ri shyiap, kumta long ïa U Mynsiem Bakhuid ha kita ba pdiang ïa u, ha kita ba pdiang ïa u. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai.